Ba tip briew tip Blei. Ka Khasi Students Union KSU Ri Muliang Circle ha ka 21 tarik u Lber ka la jied nongkitkam bathymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024 haduh 2027. Bad ïa kine ki nongkitkam la pynskhem bad pynthiah smai da u General Secretary Seng Kmie Donald V Thabah. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Nonglang kaba don ha ka thaiñ Ri Muliang, West Khasi Hills. Ba la sakhi da ki nongïalam KSU West Khasi Hills na Mawshynrut Circle bad kiwei de ki riew rangbah na kane ka thaiñ. Ki nongkitkam bathymmai ki kynthup ïa u samla Biangbor Sangriang, President, samla Elton John Lyngdoh, Vice President, samla Dominic Kharmaw, General Secretary, bad kiwei kiwei de ki nongkitkam. Samut ki pulit Assam ki ban pyntur pud sha Mizoram. Hynrei kaei kaba kaei pat kaba ai mynsiem ïa ki paidbah bad ba ai mynsiem ïa ki pulit Mizoram ban leh kumto ka dei ka bor ka iktiar ba ki nongsynshar ki ai ïa ki. Bad ym tang ba kita ki bor nongsynshar ba ki ai ïa ki pulit ka bor ban ïakhun pyrshah ïa ki nongshun ban ïada ïa u khapun. Hynrei khlem da thew ïa kano kano ka political party, khlem da thew la ki don ka ruling ne ka opposition, baroh ki mih ryntih, ki MLA, ki public representative, ki mih na la ki constituency bad ki leit shong hapoh khapun Mizoram bad Assam. Bad kane ka ai mynsiem shikatdei ïa ki paidbah bad ïa ki pulit ban ïakhun pyrshah ïa ki bor sorkar jong Assam. Wat u MP jong ka Mizoram ruh u dang kren ba lada dei ba ki wan tur phi shisien ngin pynïap ïa ki. Bad kane ka long dei dei ka nuksa kaba ngi donkam haduh katta ban pynsngew sha ki nongmihkhmat ka jong ngi. Ha ka por ba jia ha Langpih, ha ka por kaba jia ha Mukroh, kham ñiah re ba kin leit ban ïaid ban jngoh ïa kitei ki jaka kiba shah thombor. Hynrei ki shu shong na Shillong ki shu ai statement. Kane ka long kaei kaei kaba ym don nongrim. Namar ba kren da ka ktien ka lait tang ka jinghaw bad mar shu kut ka ktien ka jah noh. Ngi donkam ïa ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban pyni da ka kam khnang ba ka sorkar Assam kan ym shlang shuh ban kyntur ïa u pud u sam jong ka briew Hynñiewtrep, ba kan ym shlang shuh ban thombor ïa ki para doh para snam. Hynrei ngan ong ïa phi, ngim lah ban sngap kat haduh ba ki da pei kita ki shkor jong ki bor sorkar jong Meghalaya lane ba kin ïohi jngai haduh ki da ïohi jngai kita ki bor sorkar jong Meghalaya. Ka dei ka kamram ka jong ngi iwei pa iwei ki khun samla ba kin mih ba la dei ba kin aiti ïa la ka jong ka jingim ruh na ka bynta ka pateng kaban wan, na ka bynta ki khun kti ki khun ksiew ki jong ngi kiban wan hadien pat. Ngi hap ban leh ïa kaei kaei kaba dei ban leh tang ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Para samla jong kane ka thaiñ Ri Muliang, kane kumba nga la ïasnoh mynne ka report, ka long kane ka report kaba nga sngewtynnat ban sngap bad kumjuh ruh ban pule. Namar ba phi la pyni ïa ka kam ha kaba ka sorkar kam nud, ma phi phi nud. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. To nang ïai bteng ban pyntyllun ïa ka shalynken. Kane ka tang treikam hapoh ka jingïalam jong samla Biangbor, samla Dominic, nga ngeit skhem ba nalor kine ki kam kiba ki la dep ha kane ka samoi treikam 2020 haduh 2023, kaba kane ka samoi 23 haduh 26 phin kham pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki tnat treikam kiba don ha kane ka circle, bad kumjuh ruh phin nang shim shuh shuh ki mat ki jura kiba ïadei bad ka bha ka miat bad ka shongshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kane ka thaiñ. Bad kumjuh ka por, bad ha kajuh ka por nga kwah ban bat biang sa shisien ba peit pyrman bha ïa kata ka khappud ba ïoh lashai lashisngi ngi lah ban long ki nongthoh um, ki nongthoh dieng ha jaka jong no jong no ruh. Ngeit skhem ba kata kan ym jia haba kane ka kynhun jong ka KSU Ri Muliang Union ka don hangne ban ai jingpynshngaiñ lang ym tang ïa kane ka dong ka thaiñ hynrei ïa ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei.